Hadin ga jing ino kam jong presiden ke UDP na mahti constituency uba don bok khamdej ubri ru MLA bat MDC barim ka mahti kala don ga jing pen thamai ye kinong kit kam hagani ka constituency banamar ga jing pen khre ban jit yau MP bat thamai na Shillong parliamentary constituency kala hajan bat kumba kalong ka UDP bat HSPDP kalai trilang lengba ka Regional Democratic Alliance hak bagane ka kenhun kala penyang dau ba Robert Jun Kharjarin banong kertong nagane ka kenhun bat kumba kalong hi ka kenhun ngaya cha hagane ka jing pen khre election MP na galiang jong kinong ilam ka UDP Youth Wing na Mohti constituency lengba uba Elwin Lalu beri presiden hagajing don lang jong secretary uba Krishan Sakra nangta urap lang dilar beri vice president lembat kidkhot kilami syakmat ban bu biang ye kajing teli hapok kane ka constituency hak bagini kinong ilam kila kentu ya barok kinong Krishan jong ka UDP bakin Krishan borba ban penjob yau kertong ka RDA uba Robert Jun Kharjarin hagane election MP haba persiang ban kali hato ke jingmi jong uba don bok khamdai kumu presiden ke parti nagane ke constituency ubolong ha ju por presiden jong ke parti Naribah district kadon em ke jingkta uteu nong ilam ulong ba omla ban len ba kadon ke jingkta ha to ke por Henry menta bala penthamai ye kinong kitkam jong ke parti kalong penban ka lat kalenti ba ke parti UDP Haribhoi kadang klan chuchu hadin ke jingpet seng jong uba don bok khamdai baru long ro bagri ke plan jong banajrong ba UDP kan klaim biang sechisin long ka jingmi jong iba dun bok te ngi habangi pet long ba kumuri urang ba uba lalong do long sam hapo jong ka parti UDP kadon hi ka jingkta khandi pensoj hendai hadu kata te long ba lese long ni sukan khmat ke jongpi kum ki media long ba ka jingbi jong uba dun bok lese ka de galat bat ka kabu khnang ba ka parti UDP ro kan saklain namar bakum balong long ba ngi sakut haka laslam bala bun kisnam long bangim nginum yo ki nong bikmat nadu MDC MLA ro nginum don re hakani ki kinti ka bamata lese ka dei ka plan ka wala chindat jongu nongbu nong thawro lese ngila ban yo kita ki ngilam hak islam ki ban sawan ro te hakani kinti ka bamta ngi ba ka election MP kalawan ban da ka jus ngawret i karpat nagalang jingi kum ka yuping jong ka mauti bar ko we ya ki nong Krishan ki bi jong iba baya makdo kaptam ki kun samla ki jongi ki berarti sirha mak to kupor andre hagani gudi ka bamta pat ni karpat ipi da ka jing it bang di da ka jing snauret ba pin snubha ban ai kti ka mon ga jong pi ban Krishan ya i ba Robert Jun Kharjarin ibalong i kandidat jong ka RDA te kumta ngi karpat ni pentip sabaro ki nong elam jong ka yubing ni barkawai badon hapo jong ka mawti ba pin snubha ban simlang ya jingkit kli na ka manta kabide na mata ka MP election te naglang jingi kum kinong kitkam habaro kawai ka yubing jong ka mauti ngi pentip syaki para semla dalong kumno Henry ngide ban ik bat ngide ban borom ya jong ubriu ka ba ka parti UDP bat ka RDA kala peniang te kumta ngi kerpat ya ki para semla ki ba item sem ya ba baya makdo ka tu por pin snubha ban simlang ya jingkit kli bagin ai ka kti ka mon kti ka diang ban penjob dan borom ya iba Robert Jun Kharjarin te kumta lamagani ka por ngimi syakmat ban kran nagi di media kadon sya ka jingkta hi nginom la balan ya ka jingmi no i jong i ba dan bok hamdai ka tu por andai wala kata ro andai ka UDP hapo ma hoti ki samla gi jungi dang don pakidang ine kumba ka bot jong iba baya makdo i yo adun 2000 bot andai ngi scam pa hagani kenti ka ba mentaro ngin treasure ham bat ngin ai ya ka jing Krishan ka ba met bat bensim ya iba Robert Jun Kharjarin te kumta long bahaba ngimi syakmat ban kran ya ki media nimno kwa ban kanto ai ki parti kiru kidon hi la ka jong ka jing tre juki bakidon la ka jong ka problem kumno ban penkiu ya ka parti juki te kamtam i long ya ka jingki phalo jong ki pajba lembaga ni ka MP election ring nong kwa ban kanto ya ka VPP nom nginom kwa ya ka kongres nom kwa ya NPP nginom kwa Henry namar ba ngisutu ba ka VPP ru ka de ka sengrulum ka UDP ru ka de ka sengrulum Henry ngi scam ba idon lagi jong ki briu ki ba sempang ki ba tip banle chiti chapo dorbar ba jong ka Lok Sabha te kumta ngi karpat ya ki pajba nong susnong kamtam ki samla ki jongi ba pin soba ban simlang ya kti ka jingkit kli hak baide lemba kanik election MP khnang bangila kumno banon ra yo so jong ka jingjob ba ka jingkerman nakalang jongi kum ka UDP kare ya ka jisha long ba nginom la ban yai light na mata kanika election MP kum bagi long ba hakawat ka ba i ba bayang makdo ende ngi sutrai kum tu klem don ginong trai ki papura ere ngi matang la dapat temai
yaki judwing di jongi barakowai ka saudong joka mauti ni skam bakani ka kenti ka bamata ni don ya ke jingkermen pan penjab dan borom ya iba Robert Jun Kharjarin ngai ru ke jingkuble ya i ex persen jongi ban chat namata kani ka mauti barakowai na i MDC dan borom joka nongpo iba shimilang ya ke jing klik kumno ban yarap lem yangi shani chapo mauti ba ke jing klik jong i MDC i balajet i balong nong po ba pin sobha ban erap lem lama ke jing jong mau tiru khnang bangila kumno ban penklanya ni seperti UDP